kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe na manta kedon ke jingye phe jingmut apadeng ke kongres bat ke NPP haba phai ha ke sarkar jala namar ke kongres ka shong ha kaliang persha kat ba ke NPP kaya lam ye ke sarkar senrom kata ke sarkar MDA tu hanrei na kaliang jong ba Winston ulong badai ban klet no ye kata ke jing sngew ye pher hapadeng jong gine nak benta ka amendment jong ka sik shudal nak benta ka amendment jong ka sik shudal ngin ngut ya ki ai tang ba ngidai bandon benta ban ong ai ba Winston ulpan paru balada kaseng kakwa ban keren ai halor kane ka sik shudal kidon arteli kilenti ban mi cha surok ban persha ya ke BJP lane ban rungah po ka district council ban ai ka resolution hapok ka district council kadang ba ai kabangidon kum kaseng ngila ban ai ban nakaliang jong ba Winston ulong ba kum kaseng kalashim dakarai ba banya ka bami sa surok ka khamha banye trailang had po district council ban pan ya resolution knang ban yo ban pen kala ya sik shudal nakaliang ba Winston ulak dewro kato kan e gijing thmu ban pen kala ha ka sik shudal ha ka ba gis im bat kinang ba snong kindu borno bat kandon bej ta ke election lane ke jingjit ki pa ba ka bawan bej na ke election commission ka bor jong kis im bat ka bor jong kirang ba snong kam don shu bat kane kadwan ra bu ke jingi khajia shu ba Winston ulong ba kathong jong kaseng kongres kalong banyada ban panek pansa bat pan kiu ya griti dustur bat kisem ha kane ga jing pan kala ya ga sik shadal kalong kabakta bat kimla ban don ha ka sarkar bat kimla ban pan sngew ha ka parliament hanrei manta ka basa kalong ya ki tangban rung hapo ka district council halor ka jingkam bakala don ka jinge trailang ha padeng ka kongres bat ka NPP ha ka sarkar jala nakaliang jong ba Winston ulak ren shai ba ka sarkar jala bat ka district council kam don benta ai wala dadai ka ju ka seng stan pathai ka babat ya ka bor sanchar hanroi kidon la ka jong ka benta ka jingrung jongi ha district council ka dai tang na ka benta ka jingpha jong pa ba bat ban panek pansa ya griti dustor la ong ba Winston pala khoblai shibun